Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam uba bang bad uba suk bha ban shet bad uba tei ruh ïa ka met jong ngi. Une ka buli shana nga la pdem baroh shi miet. Une em ngi dei ban pdem baroh shi miet. Hynrei da phi la por mynmiet da phi klet em to da phi pdem mynsngi pat de 6 kynta e ngi dei ban pdem. Sa ai une u sla dhania, ai lang bad u dieng ruh utu ba lung ba lung em. Ai u samken ruh ar tylli, samken im nga ai lang. Sa ai u rynsun ruh lai saw symboh, u sying ruh ai 1 inch. Une u piat pat de nga ai uwei. Une pat de u dei u jira powder shamoit rit. Sohmarit ruh nga ai shiteng shamoit rit. Sa ber sa ka mluh. Te une ngi dei ban grind noh mo. Te hangne em u dhania em u sla dhania phi dei ban ai kham bun. Te ïa kane ngan grind noh shuwa. Te hangne nga la dep grind nga ai une u besan ar shamoit heh, ai u shynrai ruh khyndiat, ai bad u samken saw ruh shiteng shamoit. Une pat de u dei utu u baking soda nga ai shi khmut shamoit. Sa king bha haduh ba kan da la khleh bha. Kane ka la long, te phi lah ban shu thew da kane ka shamoit, ne nga don da kane kawei pat kaba kumne ruh. Da phin don da katu phi lah ban leh da ka normal shamoit ruh mo. Te shu ai shape kumne. Peit kane ka la long. Te adem nangtu pat de ngin sa ïa sdieh noh ïa kine. Kane ka umphniang nga la dep pynkhlaiñ, te ka umphniang ngi dei ban ai medium to high mo. Ym dei ban pynkhlaiñ palat ne pynpjah palat. Sa antad hi. Peit kane ngi dei ban pynkhih kane kumne suki suki, ym dei ban leh eh mo. Dei ban ai jai jai peit. Por ba ngi dang thep to ym ju dei ban king ap shiphang, da la kham shiphang sa pynkhih kumne. Te mynta ngin sa pynkhih biang. Peit kane ka la long. Peit ka la biang. Te ngin ïa sei noh ïa kane. Une u la long, te ïa une u jingbam em shu khot u falafel. Namar ba don ki paralok ki shu kylli kyrteng kyrteng ïa u mo, te ka daw nga batai. Sa ïa shet mo paralok, ne ka bang ruh ka bang bha, ka shngiam ruh shngiam bha. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.